India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ka tnat pulit jong ka jylla Manipur ha ka 26 tarik mynta u bnai ka la pyntip ba ka la ïoh ban kem ïa arngut ki dkhot jong ka seng kieng atiar Kuki National Army India na ka daw jong ka jingdon kti ka jong ki ha ki kam dawa pisa na ki nongkhaïi ki bym dei ki trai jylla. Ïa kitei ki arngut ki runar ki la ïoh ban kem na ka thaiñ Churachandpur District ha ka Lashkhiw Blei mynta ka taïew, ba katkum ka jingpyllait kyrwoh jong ka tnat pulit ki la pyntip ruh ba kitei ki arngut ki la shah kem ha katei ka sngi ki la leit ban dawa pisa be-aiñ na ki san ngut ki nongkhaïi bar jylla kiba shong dukan ha Lailam Venga bad ha Noor Bazar jong ka Churachandpur, da kaba kam ruh ïalade ba kitei ki dkhot jong ka seng National Revolutionary Front Manipur, kaba dei ka seng kaba dang shen ka la don kti ki kam ban pynïap ïa u nongkhaïi ha katei kajuh ka jingjia hi ha ka thaiñ. Ki arngut ki dkhot jong ka KNA kiba la shah kem ha katei ka sngi ki kynthup ïa u Polalman Singh San, 24 snem ka rta, na ka shnong Tolen, bad u Lethang Haokip, 45 snem ka rta, na ka shnong Majuron. Na ka met jong kitei ki arngut ki bor pulit ki la ïoh ban kurup ïa kawei ka mobile phone bad 1000 tyngka ka pisa bad katto katne ki kot ki